yang ban na ai cái tiếng xem các hệ nong jong ni ibadai nong penjat jong kan meeting ban penjuru ya spesialis nong ibalong ro I mentrai jonga ban ngai nga ngemu ya isa namehi lembai ban ya iba shem ro I bala ai yang akan ni talat ban yo ban ai jin kren ha deng jong pi we ban nas ngemu ro yakinong yalam jong kasnong ibe ibala ban ya dan hangne ban ngas ngemu ya ki long kemi long pa ban ya ki kon samla ro ban ngas ngemu ya ki we ro ki parajan snong ki bala ya wan ban ya sakhi kane di meeting bangi penlok hangne ban penjuru ngas ngemu ibe we tapi bangamla ban da jer keteng ibe dan Hakane kapor kalau hakasin ke banakong bangawan kumlesh kaman ban hakasin ng kongro bang don kumpane kamesim ban wan ban yaso hakaliang politik mo la long no kumta ba kadon ka baktik ya ka mensim ba ya ka donor jonga nadu bang wan the voice of people party mo ba nadu bakawan the voice of people party ngawan ban long ban ngawan ban yomi sakmat ban anya ai mesin lang ni voice of people party na barbar ngayo I ban ya kajing kermen menta la long ba dengan PCA ru menta kadang mi kisni dipor gila do jingkermen hagi ro nadu bawan ka voice of the party halade ngaseu ba ngala wan beng ka kermen bat ya ikon samla lane yaki khana kiba dang ton kala we ro mo sneu kumba kan im beng ka de penriu takadau ngawan ban an ai ka natakadaw ngawan ban ya dan tang ba ko voice of people party takadaw tharai nga perkhat phi ba iwe ro tharai kala abandon ke jingtik ha po bensim ha po donor jong phi we namar kumba kalong ha po donor bensim jonga phi ro pila ban yo I menta lengba di social media lengba di YouTube channel di ba phe ba phi ro pila ban yo I ko ke ai kikam ba ka long baka wipipi lane upra gile mo ban ke ka jing persyang jongki ban an persya ka jing mamsam ban ki persyang ro ban rat ding khong mo ka jing dok ka jing jejar takadau hakane ko nga kerpat ya pi kipat ba ka jing sneurer ba haka khat handai tarik betau benai begin sneu phao ban yawan ban yami ban ya ai ka jing kersyan jongki ha ya iba ya doktor iki sengkon ba tin sneu phao ban ai ka ti kamon ka deng jongki ban an kersyan ya I ba yami we kerpat ya pi kipat ba da hero pisngel ba kajo pisngel ba ngasngel de nakapat ipiwe ban ya ai ka jingkersan ba pura jong pi ba do pinya peta ba do pinya khot do piwe di ba yeng hasen jong pi ba tharai ya kawero ba kwa ban amenta tharai we na pi tharai pi thu yang ba dei kun jong I snel phala pasam pateng jong kadai tidak menghilang pasam dan ka por ba rasa dengan ai kapor ba kin percaya khamha kini di ramba khande te blesi bun saya kumpulan pun ya betul ke seluruh budaya yang berislam hanya diam ini. Kita tumpul itu longklam war
Begitu uba syembor lang syabong man organizing secretary yung ka-BPP hapo ka Trillium bat ka Purbo Guyao constituency. Ba ay tahun lapor na terpat yapi dan wan lo syakmat batan ay lo registreng ke jampu. Kong ya, yung play terakhir melalui masukan ini bangilong kumbangilong mata. Iwahid jangka sinayam jangka sinong kibajen sur unsi. Kibarale ya kata nagisingkurpa di nagaliang jangka Voice of the People Party. Dan hangi Ibadairu hati samla hami sania suya wei digi samla antara jong the Voice of seni sa ketika Fort Bogayao bakilikan sa bakilika dan babdan priyo ila persang ila persang laarsin kanitong yung apswa kampaday kapor kasin kapa yung badan kikam kasin kapa yung badan kikam senong mla abangkiar barpaipa unundan dia senong madidan kikam kubesibona rambasno ipri ya gini kajinya radlen jopi balasingon ini ba hakani kana janit kepemerintah Kira si mutru berpeluang di meeting nelawan KCSI. Besibona ipri kipat ba beri kesudah Wan sagani kajian pensai pak negalian jaga Voice of the People Party. Wan seni ndai namar bang yai sa yapi dani yai bisa yapi dani yai kai nak bentar jopi hamta kejane. Renganget ba kejiwan kejopi menta ban song ban snap ban yang hangi kadai kadau bapi POE hakani the Voice of the People Party hakanyalam jong Presiden Ramba Joni ba ardan nila bersama POE hakini kinongilam basasin kecewa kabarai kaladuk jingkermen kawanbiang kejingkermen sasisir kawanbiang kejingkermen sasisir hakani kecewa kejongi daga cindon jaga Voice of the People Party daga cindon jong sawat di MLA naga Voice of the People Party di bro jong kecewa kandang jong kejat penru kejongi isdang dan yuribiang bahasa sisir kin wen kita bahasa sisir kin kimau kata kedai keba kinong song sinong jong kejat Andrew Jongi Hioi Hake Diga Kirti Kabamanta Nandok Nak Bankiran Shibun Kiai Nimwan Ruhangi Ban Penrem Ban Kentok Yaki Weipat Ki Political Party Ki Brami Syakmat Ban Terwa Yelete Nimban Poru Ban Le Yakata Kandairu Kanongrim Kejongi Ban Ilet Syupat Ba Halor Kata Kanongrim Ban Yakentok Beriu Ni Wan Shani Ban Pensai Yopai Ba Namaritet badai upat ba ubadan kabor bantong badai upat ba ubadan kabor banrat ya kita kiba upat ba ulatong nama kita kena aku upat ba be iwan hakani kabor hangi banjeng hangi station jampi hangi ban yatho ban persai yakimat kinauren baka Voice of the People Party balai kami Idang syukran pataslam makinangalam jaga Voice of the People Party. Agapor bangimi syakmat banyakun yakni kamani election. Gajuang patip the Voice of the People Party di Breu habuk katnusnan kan simpor ini dan pensutu yakan lenti yakan nauren jaga Voice of the People Party. Baka GLA election
kanam day balong halor kanong rin jong kapisa. Kajine election kanday halor kanong rin jong kajing persit yung pagba. Nga suong abubuan ijiyalang. Batip upagba kat Muslim kat Muslim kat Shimpor yaga voice of the people party bayan sinutro yaga nongren jong ka voice of the people party. Ngintip kat Muslim. Henry yang 1%. Henry ko gipagba niya yango yung batang aslim tan baniyat kung ka voice of the people party kat ni upagba hageleng kari kasi bat janti ajungi uai kacing persan uai kacing syariat kadau kalong baki kiyoi bahagi ni kinong yalam kijungi kidai kinong yalam kibala bansanya borok ki political party kidon kinong yalam kibasta kibasyampang ni duna ko ki parlok beit ni duna yakin nong yalam kibala bansanya kata kedai kebangi nyiwan ban pensiai yapi agi di kesunang motorsia gogi patba bi lajuang kedan kejiong baka voice of the people party ka let show patba ka penting kiong baka put jong the voice of the people party day ban penting yu patba bala dati bakla jiet minta ka kenti ka bangun bakla minta ka kenti ka jat penreu jungi kan sasuja rangai ko ki patba long song sudah hangi day bangi penting ipi ni keren bangi persai ya kajin sisa kidak kisen kilam sapa o presiden rangba jungi ba aben mena besemai agisnen kibelen ila jukren sepang ke CEB membek wei kimpen posnia ban kren ya kita ban minta PI kala urlang kata ban minta kata ke CEB kala long ka aba ini agni the voice of the people party idan kinang yalam kijani kibayo ijna basanu anbo ya kalawai jangi kon kikti kijani Nasiban batang satang taktu ketemi kimat abradai bakali kenti ke pemerintah bagi bebuan ki persang dan persimutu bakla bangnya ayu tahu doktor Ruki Marwen lada kejadian kecil ya doktor Ruki bebuan ki persang bagi orang kamla hi national party ban represent ni pemikmat sa ke Indian Parliament kamlahi ki national party unle yu ta pra marwe unle yu ta Dr. Ruki Marwe ngam don ye banong ngam don sibun banong renga sukwa banwara iwe ji tu khana ibalimpan dan harnot ki khana ke bile kai ha ko wei kamadan wei khana basipusnan ban wei khana ban rusnan gerta hai kata ke jinya somset parakna ke yamare bai mesti anta akamadan uta wei khana hukum hak ulet hak atau wei kapung kabandakun tamakadi kapung kabatam julio uta khana basipusnan ulet hak akata kapung namarak kamadan kedan ke wei kapung uta khana ban rusnan ulah perta dan wan ai jirat rena mar bagata kamadan kadon kampaji nasional undang goyo sio uta ukna bandrusnan uta ukna badang rusnan kerta uyoi badang uterlai bete ye kaboti bajutang sepo jong kata kapung ulah sim yo uta uterlai barulah penhap yo uta uterlai sepo pung bak ulat persang bantan yang tahu kena posipusnem bahap hakata gepung baraka bathadu ula sisa bantan ya uta uparlok zu na kata gepung baraka ulet siyeng bara ormot keliya thu ya kata ke jinjia
kita bukan kita sosial berkata ke cincin kelas sama hai tai senang red kita bukan kita ya kata dia oh pilihnya lahi bangun mau kena berusnen kerta untan yang kena bersipusnen kerta mapapun kabom lalong datang bersipau yang bandrung tergelangkan Reng utan sipau kabom lalong baru kinyengat bakiang oh bias ngap ya kan ya kai kebiutu kai kelung kenaru dari hal kata senang ko kiperlok bi jonga dan tang uwei urang ba balarang ba kerta dan tang utan urang banyak bat ong kundi aga jiya keren bat kita kibomnya uang ya kini kekentir uang ngate marwe ngaget bau ni kena badang terusnan kerta ulak bantan itu kena gadai tolong bahag kata kejaga kebaru ule ya kata kamba omdan uweiru bapnret mesin yau bau umrah nata kadau ukonsentrate uperlet ya kejimat kejemberkat jongu kunno bau la banjarat ya ukau perlok jongu Oke nang song senang bi, ke bottom line, leni ke jikai, ke bagi yo na kini kalong, bandan ke pemla, apa pi pidan ya keman ke bacuan, bat jauh rusuler, kamdei hak jimbon pa, banten i ya kita ya ke jiwa senyang ke jauh na. Kebentar kejadian real bakna kebentar kejelah hibarat kue kaya kepengamut tamang kegilang sang senang biye bayi Dr. Ricky H. Sintan lada gifa yai Imam Wang Marwai ke Voice of the People Party kimangaram jangka kinyatrai ringkat batu ni unangalam lani uni UMP ubangi kum kejadian real yin sapayu aga sauter jong ubanai chu nama kita kadang ko kipat ba ni nisletu biang bahkan ni kan dei kapor banyak kentho banyak kedok tiyo no renyi wan sepi upat ba ni bantam ko kipat ba ya ke jingkursan ke jopi nama ni te plan ke jingkursan ke jopi kini dalam jani lagi berak jepin ke berak jepin kin syukur agak cimperta asurat kuni ni dongkam ko ki lobye ya ke cim ya ke berak ke jopi upat ba ni dongkam ya ke jingkursan ke jopi upat ba bagi ni kin dalam kijoni sisian kasih kin longken kita kin dalam kibaran ra ke jingkermen ya ke ni celah kejongi lok hitang kowe ngaset ong kan jia ayu lalu papa juga chat benerin joli katni ke jingki ki kulung ki kena ki sierwai be haupra kan jia ayu lada upra unum poi segatong kan jia ayu lagi ni ki habret ki bakemen ki basap ki basnub mentah haupra lada aga sauter kita popra umpang selipang kan jauh ko kilabi kan jauh ko kilang kepa bahkan dia kecincirhan bagi kidon kan jauh laga mengamati kibasan kibalarang ba ngimai ya kata kecincirhan bagi dia bagi nongsong senang bi bagi nongsong senang bi di doktor Ricky ya ke classroom jadi imare irung segi jauh segi kaca jaga kendang kesrat iterwaya bade be dankam idamnya ke mesin macakri ikwa badi juang ru batang kawai ngalak ban leyong bakatang kedai ban syakri hak bak ban set kela yo papa jaga jaga riu katni ulah ai kecien bat ko ipat ba bi ngana martetin ngana martetin tang arsnem tam bangiya nanti iwai ki parti program nadu swa banyo kecil nadu jaga India iban kiwai ki parti ki program swa nadu banyo ikejil lajong
rega Voice of the People Party tang Arsenal tam gasinyaniti mana bantu juga parti DPP syakindang kisrat kolektif le ndai namar kacingla jukin nang ilam jung ndai namar kacingla jung i president randa juga parti kacungi ndai kacingla jukin nang ilam jungi ndai namar niyoi bau belai ulajat aswa jungkin nang ilam jungi ban pasal ban keren agak dulu agak cimut cipukat jungkin nang sang slong jung keri bagai cek benderi kacungi Walaupun nang sang slong bi swa bangan song nakwa ya kapor bangan kam ai in ai kampun ya i marmur mai i balawan nado nang tai nakliret bangan bampun sai ya papa hagi ni kesimang ke jopi setang kawe swa bangan song ngadang si iwei ikana lingkot ibang akwa ban yetu ipi bapi ban kam ban sken pidan kam ban yene kami pilih minta ke sini pidan kam ban yene hado untuk tang hado kakak kita pidan kam ban yene ban nani sekna wan ka bawan gelu collection ke jula ke jui nyen yene ban nyen ai ya ke Voice of the People Party ya ke board ban welakam secara labede haji council labede apo ke assembly ko gipat babi kemudian kam kolong bangun dan kam ban yene akan orang udan way raba udan way kuon udan umat banget sayo umat banget kampat bay kong kali gopor jeng bumenta bang labiang dikali ke motor aga te gopor ki breu kidang travel lai te kejap nang penunkam kulai lani dokada uni orang ba udan way kada umat banget sayo barhabami lagi ulah persong yang kau kuat jemu wang kuat song mapi halor jong yang kada anda song kuat kau ya jadi kerja utang yang kau kada banyalam nanti anda lihat tangkap tu kali nanti utang kau betul kuat yang kundu ya kibre tu dia lum kumbielum mengamati mentah kejadian dan nepeng jengkal kibre kiong ukuran ubah kumdu ni ukuran bakumdu ni jadi usung halor kada yung pau punya jaga kerja. Oh tak kun asmulai uherno konsong no pipa. Tak pau kiu halor kada usung. Andala ya tangkat tu kadi por ya kundu ski wipat kun hon. Kibraya kibayan kumni nanti asikil. Sata kiwipat yung ukpa bakumunu ni. Ukraine badang red punya jaga kejap yang di usung halor kada takpar usuhde wang kuan song mapi rumlong song mangar rumlong toyo song nak berangut yaki halor kada ndalaya setangkap tu kat ni teli lenti layan ya kentu si kawai pak ke kunhuan jong kibreu kita apa kidai kita ki mangiong ki animal activist ki baie ki mara ya tentu iki orang sekitar berempat kibreu bakon kilo jadi itu sangat kada jadi dia pergi kaya kada ada kali ini kimi leran kimi isnai kada bukti pawang kruan song pirum long song mangar long song berar long aku berkata ihar maler kada isemyo kada kira hajran terteng upana de upana kmat upana kmat wadukun nadin anda kelaya kita kelenti mai hakawai karut jogowa berar nguti hak sagawai tengwa bat kada bat breu pom de pom sepokum ko ginang song slong bi kay kasi kay ni kabang kumni those who try to please everyone pleases none utau ba persong ban pensubha ya borok umma ban pensubha yanu yuru ko di papa be kali ka vote ba pintak la khak khde tare kande ba people's lobha yanu yanu
itan ke singkermen bapin ay ke singkersan dapat pura lagi ke selang ke jopin nangni apa katni pinani nganget ki babon dai ki balarai ban kersan yupra dalam dai kame dalam dai Ismengo yublay baswaban wan meliani pilai sai lupa pilarai lupa semu pitang gabut agak kendai dan kantang banjai what's not yang ada nongren batu pilang motor pilang temu baru sigata yang ada nongren maka voice of the people party katerwa supaya banwan ra ya ke sensar ke kadar ke bekut ke subah ubren kurku ini way ya pergi pada nong song selang hani ibarat lagi ke por ke berkodor jompi tu ini perang sisin haupra sisin haupra Presiden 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 Pak Sembuar ya ketua kajian pensai kita beri ya upaya Pak bagi nong senong di jamu ngakremen skam bagi layas lutu ya ke ba pimpinan pensai ya tua kono long klam u kado do na snawu kerpat ya kini di pak boleh lagi yang lain ni dapat dia surat snawu ba ham penjak bron di keselang yang pri sampai tahu di dangdiang di sekolah dangdiang ambil di surat ibu dan yo poli grip poli truk mana di mensoi mensnam snawu soron kan kata snawu wiran sedian snawu lagi sini iba mencak di surat itu snawu kan jadi dah bersama bulan lagi sekemat sini, ambil surat. Lai. Katu kodyo nongklam kado do, tutito umah dado wangi ramai, waman do presiden yang ke voice of the people party yang ke credit circle. Umar demi wangi jam itu nyoba sa YouTube channel depan uwi ni tirang ba ujungin ba rensam kemudian nang kuah penting dengan dan beberapa pekla pi penting lupa ba sejisian dia sa pengkelu dia kaduki ba kubang di wajai ka ba do ba dan ini jadi keramba tadi prinsip apa dia ini nah beli uang kemas senang bapanya jadi kecilan di balong ru i nohikai badan burung ki ramba senang nak kiwe pat senang kat bala panyedan inau yalam nak balang ki bakher kat bala panyedan inau yalam jong ka parti ki baganam yo kerten kina baganam kata di kapor kiwiran ba ki bay senran lang ya ka parti panlait nak gawe ke caka Agapan pensai, bantan senong tu pandikai. Ya pergi pak nong senong jong ke Shillong parliamentary seat. Abakum kani kapor, kabaton kani kakam kabahmat ya kabah kakum kapati. Ini syakmat agapan dek syakiu pak. Agapan kong dapat pau ya kasi senong ko bakal ulai. Boleh lam ini, boleh ay kapor. Ha kabangin la ya kabalong kumne kumbang long kadang kai jadi snow per hanga kat pangaran song hangne banga pet sepi upai pa pada kejo kapor kam ju jakot haga ji reality kejonga ya kaban sedang ya kajing lang jong kano kakadun sai pathai bakin sedang ka kajing duai haga voice of the people party hoi iju belongi kajing duai haga ya kajeng hakikam kiti kejongi dan hakaban sedangi kecil lang genjo pendekam hakaban pelong dah kecil duai ndai kalau kan kata kacing siau kaba kalau ngam sedu setenrai katono jonga habang siau ya kacing kerpat kejongi gom kesnong
Agak play undang rekan unyalam ya kani kecinggalang hai kani kecambi ya semua ya kebangan boy sa kebentai ya kebangan ai cikren agak cinggai bat kani kecambi nakwa bantari itu iladi agak ni kapor kadang juga kadai dami wan hirmai nasyong nasa hantai hapos long mula beliang nasyong try juga na upung skor ikam kiba na jutray hakipor kiba mensua way daw syakri jong kani kadong kathan hagaman ay gaji syakri yaw pay ba hagaji nong samla gajonga ngala tray hakibabun dari gisnam kumuno yalam jong kawai na kasem halang kapapau haga ko por hame hapor dilum jaitia kabang itip kum ka Jaintia Youth Federation JYF hadin mga labat kumuno yalam haga ko por bantai ikani ka Jaintia Hills ko kawai iyo bakadan kata ka Jindawa kabakarki haga bangin yono yala ka jong ka district haga ko por ngalami ya kabang yakun banyaran ke upay pa badawan ke sorkar hagaman penyo ya kani ke distrik hantai hapok area daga jingi trailang jogi pay pa ilala ya kaban penurong ya kani ke jingmu bat ke jingang not kung ubreu haga jingyo I ke jonga bat ngalayo ro ya kata ke jingkwa ya kaban penurong hagaman manra ya kata ke distrik hantai hapok East Jaintia Hills kumtu hi ngala ngila hadin pangilayo kapor kajonga ban syakri lemba ikan sem halang kalakut tinggal persyang no ban matkam tinggal yo kam kumuno hikai hantai hapo mulgulian kumuno hikai jong ke district council LP school ngala hikai kumba khra kita ni kisnan hal kajing ya jenti kajonga ban pe kumuno hikai yeki khna bapan yakit ya ba ya kam haga imlang ke salang haga shnong ke thau haga balang ngala hun ngala sup ngala syong bana da gamru kata ke jingremen ba kini kinomi khat kijongi kinle ya ka bapha ya ne ke district ke jongi mereka banginan syong dang bishar dang pet ya kani kajing ya inti haga senchar ka khadar hamte hapo district jongi kamlong kum kajingkwa lani ngimyo ya kata kajingan nur kejongi kum pai ba hapden kani kajing shong kejonga hakabangam jul ya donta ba kino ki political party hakipor kibamenswa ndenga shuhun banpai ya kai kabalachia bat kabalong hapo kani kari kai kejonga kum no way no real badon kata kajing syokya badon kata kajing kle nabata kari bat kata kendriu haga jing hertma jong kini ki hai saipan lemba kini ki company ki ba pher shatai shapo is jadils galas dan pen kendit yanga habang I bakadon kata kajing sha lebor habadon kata kajing cha thombor habadon kata kajing yau shriat mat ya ki parado ki parasnam haga to kopor kala pen skon ye kaman sim ke jonga haga bangam la shuban sha ikni ke baro ina persyang ban kren gom kino ilam sen balang ndrai kampat long lene impat don kata kopor haga ban yada ya ki parado ki parasnam ki jongi kumto kala ya kopor ba kaba haga ta kaji hetma jo kini ki hai saipan ban khlong ya kani ka spa jo ka ri ka ba I ke jongi kimpat huntang ba kiwanra ya kini ki cement company ndai ki lawanra penban da kini ki coke factory kumunong hika ka ko por ngalai I ya kani ka jingsniu ka ba up ya ka East Jaintia Hills na ka benta kani ka jingma ka ba po ya ka koi ke khia jon kinong song kumto kumunong ya song ka ko por ngala pai ya kani ka PL sa po high court ban ye kumta ka ti joka ai ban jot ke kini ki jing ye kini ki kam bi ai lane kini ki jingkhali ki ba bi ai
kibawan hapo kani gari gamulu kejongi te galam ka ai ka bas si ko ki pa agar ko por ngami shikmat ban persya ya kini ki ko factory regala don kini ke jing so bui ke bas kai hapden ki katto kani ki in khong selamat bakatto kani ki ruspa kini ki khwan mentoy hakabar kila phakem nga hakabar ala haban song jaburom kumuno hikai hadok khatar khatai ski hapo logo tan na kabenta banga keren ya kabit kabiang ka jingdon kam ka jong pai ba kumta ka jingrung jonga shapo jong kani ka bendi na kabenta ka jong pai ba kanang penrem kanang penmitar ya kani kamen sim ka jonga ti kumta house name arjar arblai kala don kani ka jingki ka bashakai ha ka jing or ka jing nam ka jing lenyar ka jing bong shai ka jong pai ba hapo kani ka ri ka bai ka jongi don bot haga to por ba iba aden milar basar umot ila khot ila wer ya kita kiriu shapang kiriu ya ka riba ka jat riu ki ba pro ka ba jabe ki ba don kata ka jingyo jangai haga ban ya perkha badagano kalan tingin thau daga bantaban toy jika ni ka riba ka jat riu ka jangi bansha rong umsau ha kita ki bor ki ba wan nabar kumda da ka jingya tai ka jingya thir kabala bam da kisnem gila yo ya kaban penni partai ya gane ka voice of the people party ha ka khatandai tari ubrai khabwe usdam arhajar arboe oi ladang ipet ha ka chinya ti jong kane ka party kadang long kabadang khlung arsnam chiteng ka por kabang la ya shapi upai ba bang terwa shapi banong bagane ka party la tha wala senya ka na ka benta ka jong phiu pai ba lembaga sur ke jompi lapan ni partai ya kane ka voice of the people party Jimmy Jong kane ka voice of the people party kumto house name arjar apply kalawan kane ka election MLA ni hap ya kaban mi shakmat ban yakun ya kane ka election MLA Henry hakato ko por nama ki patba hapo kane ka ri ka bai ke jongi dah ka por ka ban ko de kin pat sno thu ya kane ka VPP upat ba umpat tip ya kanong rim jong kane ka party haga ai ka bentar sen ya kane ka party Henry don bok hakato ka por ngilala ya kaban sei kumba khaprang ki kartong ki bari aireng ha kane ka election MLA nga kane kajing ya shimta ngalami shakmat nanti na po clear constituency bari aireng bakini ki hespa hapo kane ka clear constituency o kaladon kane ka jingkren beng kaladon ka jingpek po kaba kung kanu kane ka politics kaba umadami uyalam yingi ki non clear hakaba ka pisar romai ka kiat romai ka khawai romdon kaba kung kanu kane ka politics umadami ukwa ya kaban yalam yang ki nong song chnong jong ka clear constituency andrai ka jingilam jong play hakato kapor ngalala ya kaban pendek ya ka jinglet pensyai pai ba kum ni kum bangilet adon kum bandriu pusau tuli kisnong hapo kane ka clear constituency na do pasdang bangiyo yau sembol ngilalek syau pai ba ngalala ya kaban pendek ya ka kamram kabang ade ban pendek ha ka jing pensyai yau pai ba ndai ka ei ka bajia upai ba ha ka to por uang phila der palat ngila dep ya kaban rai ngila dep ya kaban ye telok bat kiwei pat ki party ha ka ta por ngam skeula ban dong e nga shong shong ha ka mon ka jong phi ka dei ka man lai noi ka jong phi ka ba kinai ndai ha ka jing ye kun ka jong ha prem jong ki kini ki hespa ngala wan balai ngala tam ni kini ki national party ki ba ye kun ha ka to por hangtei hapo cleariat o kala long ka burom ye ka cleariat aga to ka por nama ki patba ki ong in pekai ong ne uba persyang ban wanra ye kata kalenti kabadai ka clean politics kalenti ka ba wanra ye kata ka khol ka suba gula ban yo tang si spa ne aspa vote Henry ka jing yelam ka jing ka khung ka joble ngala yo hado praspa kendai pe andru huai vote kani kadai kadak kachin kabaladon kata kajing sedang jong kajing gala namar nga hun ya kai ka bau play ubenta namar nga shim ya kai kani ka kam kadai ngada bu yo play baka ai ka bau play ule kajing mun ka jonga ngan pediang skobha ya ka kumba kalong ti ngalayo I bakat kani ka vote ngalayo kala
don kata kajing sedang jong kajing kela namar haba don kajing kuah ban wan ra ya kajing kela ngimla ban kela cisendon kabampor ka shim ya kapor ha kabangin yo ya kata kajing kela kabajanai bat kabapura endrai kajing turai kabang shong thai kajing turai kajongi kumkino ilam ka parti ngim ju shong klikti ngimi na kawai ka tarik ngi poing na kawai ka tarik kajing yai kajongi na kawai ka jaka shakawai ka jaka na kawai ka than shakawai ka than ban let shopai ba ban hikai shapang kane ka sanhima sima namar hangi kawai South People Party kane ka sanhima sima ka bangi tu kaya pher bat karukom tu jong kiwai pat ki political party namar hangi kawai South People Party ngin pediang ya katu kajing hikai bakla bagi on ba ka politics kadai ka kam ka baca kya kadai ka kam ka baca bo henry hangi kawai South People Party ngi shem ya ka bakadai ka kam ka bakhut kadai ka kam ka bakentang dan mar kita kadau kawai South People Party hawangi lek banterwa shipiu padba yakin nongrim kijoka ngi da kwaro banwanra da katakan nongrim blay kenang mau paiba unsnyo to ya katakan jingko ya katakan jingko dor jong kane kasan hima sima namaria kasan hima sima labo bet borenti dau play nongbo nong thau nado balas dang shna ya kapate bandon kinong sencha bandon kinong pe kenang ba ka imlang kasalang kan ya bet kan ya renti te ha ka jinya renti jong ka Voice of the People Party ni let show pai ba ha ki artli ki nongrim kabare ka nongrim ka ban kong kalong ka nongrim ka bang kwa ban wan ra ya ka senchar ka khadar ka bakhoi kalong ka ba yang ki pai ba ban ya kren ya kata ka senchar ka khadar ka bakhoi lada ka jing start priu ka jongi lada ka jing la ka jongi kom ki priu lada ngini on bangi la da kata ka jingnang da ka jing tip ka jongi kanom long kumne kumbakalong endai ka Voice of the People Party nado bangis dang ya ka ibu yo blay hikmat long no yaram unong tilenti ya gani ka party bangi dang ngedro baka bor ka banan shalende kadon bangkar shanigi haga ya kayeng haga lekawan haga no ka benta ka ba ni let show pai ba lenda dei kumta pimudor phiki pai ba banya kren ya kane ka election banya kren ya kata ka jingi ji no mikmat kumbajia setai sepok lere nganget hane hapong mo kaya ka juhi haswa bani election kidakli katwan krorame kata kadai ka jingli ka bang ngi kipat ba ngi scout na bangkli katno kror emu lene katno kror emme kane ka jingli ka bang kom kipat ba ni shakli namar balaya lambakla ya kane ka sanima sima da kita kibriu kibadon ha ki hakabo lene kibadon ha ki waipat ki sen pate ki kwa ban shim kabu ya ka jinglulu jong pat ba ki shim kabu bada ong o ka politics ka baja klia o ka politics ka baja bo ki kibriu ki ba bet ha ka jimu jibakat kibriu ki ba yad bet ha ka lenti ya ha ka sanchar ka kadar kim kwa ya ka ban shim mata hakum kata ka politics henry ka jingmi jong ka Voice of the People Party ni ong bakade ka kam ka baja klia mentang yogi bagi briu kiba bet kalenti leni kita kibriu kiba don kata ka mensim jog ka jingi klik badon kata ka jing skeu kia kiba kuwa banwan ra ya kata ka jing kela kiba skeu ya hap bagan ni ka politics kade banwan ra da kanong rimblay kanang bakan long ka bakhoi ka basuba o menta kilami kita ki start ki jhat kinong hikai college kinong hikai nihu kinong hikai school ka pher ki riu start ki riu project ki riu shampang ilawan haka jok kampung ban yatei baneshna ban keladur ya kane gari ka bai ke jongi te kung taling ba kane ka nongrim ka banin kong ke jongi ka bangi kwa banwan ra ya kata ka senchar ka khadar ka bakut ngile yo i baga jalla ka jongi menta ka don ha kata ka khet jong ka jingja burung namar la keno ya ka jalla ka jongi baga dei ka babang saptam ndai ko ki pai ba habangi grand sepagata kala don kane ka jingka wakti ya ka Voice of the People Party ba ki dawa nangi bangin pen shisha ya kata baga don ka jibangsa ndai nga ong ndai ha ka to ko for
ngiong bagong ke parti ni kwa ya kaban yetu shapiu padba bagata ka jingkeno kabaki kwa ya kabangin pensisha ya kata ka bangsa ni ong endang ila boy hakabor yang mentang impatnya kuteng mano badong tiba bangsa apa gejala kejongi hendrai ni shim tangkane nama hakajiwan jong home minister jong dari India Amit Shah udah keren penjak burung ya kejala kejongi udah ong bakejala mikhalia kadai ke babam sartam hendrai kita kibapan ya kata kecing penisha naka voice of the people party kinot ban panjing shai na umne home minister jong dari India nama kitip lada ki panjing shai na halwa kata ka jingong kejong ba kadang kejing bangsa da ka CBI da ka idi upha shane baro kim ngatlut kini kibaran ti dan mar kata kata kim not ya kaban pan ya kata kajing pensyai na unta keren ya kajing shisha ya kajing yo i kejau hendrai kawang kti penban ya kawi BP ke mempadon ka bor kawang kti penban yo ba aden ubadang long tau MLA kini ki baro ki jinglong ki jingman ki bang yo i ba ke sanchar ka khadar ka jongi kala long ka bala jaklia da kita ki kambang sa nanta shushu ha kane ka sanchar ka khadar ka ba khoi ka bang ikwa ba ka dong don kane ka jingle shilia khmat ba ka dong don kane ka jingle bor lane kane ka jing thombor yang i upai ba kane ku ba long ta bi yo i ba po kane ki jela ka ba i ka jongi o kala don kata ka kardan ha kane ka long briu man briu kejongi kala don kata ka high level kala don kata ka low level ha ka ba kini kinong yalam kijongi kibadon ha ka sorkar ki penbenta ya kata ka kardan kejongi upai ba ha ka ba kila yoroi ya kata ka hok kejong phi ku upai ba o kani ka jingle siliam khmat nga ka ban anuk sai phi tang ko ka ba phi yo i hidala kijongi khmat baka sorkar menta kaong baka don kani ka jingkhang ti do yong baka don kani ka jingkhang pomding baka don kani ka jingkhang ba bon chai hendrai ka ai ka bajia ni ki pat ba ngi yoi kani ka jingkhang ka ta tang yengi urit uria ka ba yo tau ba don bor utau ba don ba kita ki ba don ka bor senchar ule ka ba de ne ba ba ya ka yoi kani ki drop kilet dari hajar tali hantai hapo suraba hendai lada urit uria ule ukwa ban kamai japo ban pendap penbiang ya kanyi kesem kala don kane ka jingle siliak mat bangi ngimlong balik kinum sha yang ni bangini don beta ha kane ka business ka joki ka bakila le bi an labaro kata kane ka ka jingle siliak mat jong kine ki badon ha kabor nang ta kida pendem kamro ya kabor ka baki bat maki da ka ba thombor yang ni upat ba kai ka bajia ka ba pen kenmau ka ba pen yam thang ya ki bor bon kinong song snong hapo kane gari ka ba i ka jongi lemba ka to ka jingjia ka bajia hangte hapo thang sky pio i ba kinong thang sky ki yongi o to kane ka top sementa kala bia kane ngin kwa shoban pen he na mar i ka jingjot upai ba ulami ula persya kinong sanchar ki jongi ki pha da kini ki bor jongai ban bom ban tit ban shot ya kini ki pai ba ki jongi hado kato ki not ban thombor ya ni upai ba ubadai ukadra ubadai utrai jongkane ka kam haga jingi dai ba ka sanchar kada mentang ini i ba kini ki chakri ki jonga ki jopi ki bani jet ki konstitusi ki ba per kila long ki kendra maki omdai show manga mapi ki ba dai ki try jong ka kam hendai haga recent char ba haga demokrasi kane kade kari ke bangi im kaba la thadur la panwandur ban sanchar dau pat ba yau pat ba naga benta jong pat ba tengi wan chapi pat ba ban hikai yapi ba kini ki jinglong jingman ha kane ka sanchar ka khadar lani ha kata ka sanjima sima ka bom khor hagini por ke bla dep shadin o kala don kata kane ka jing do dong ka bashir khai ba ka don ka jing bom skan ya ki parado ki persnam lane ya kita ya ka imlang ka salang ka jongi lemba kini ki jia nuksa ki jonga ya ka ka ba ka jia but long apo kane kari ki ba ki jongi kana bangin snoto ka kata ka jing jaklia ha ka kam bang sap ka kata ka jing le bor ka kata kane ka jing thombor bat menta ka ba siosi Shushu yang ini kipat ba, menta
Bakini kibadon hakabor. Kikwa ban penduk sat yang upai ba. Kenapa kila ban yoroi lani ban pendun kam hakabor ban senchar donbor halor jongi. Tengi kong ka Voice of the People Party ngilek haman ki jaka ban pensyai pi ba hakini ki kendes ba hakini ki kendes ne kaba ngiyoi ba upai ba udon apne ka jingla ka jingpisa jingmut namar ba upai ba chalade usgeu ba utrot bor usgeu ba undondor usgeu ba mla thaporte namar bale Nabar bakila ikat sebab hai kisah pendro ha kejela kejongi ya ubayo nang penyo susu karbaya ubaduk nang penduk susu kane kadai kalenti lene kataga system jong kini ki way ki political party ha kaban knyot ya kataga hok kejonga kejongpi kum upai ba tingi wan sapi upai ba ban penstart ya pi ban ong em pai ba mdei utau emeli utudu de kanra ujongpi mangi ki pai ba ngidei ki kanra ngije ya u ba ulong syakri ujongi ngije ke orang basnong omdei ban sulong rabasnong yeng hangtei hajro pai pai ba ngala long rabasnong umla ban long rabasnong tang na busuong henrei phi ki pai ba phije ya u ba ulong rabasnong phije di ke MDC phije di ke MLA phije di ke MP omdei ba phije ba kin long kenran maki henrei ngije di ki ban pha iki bakin long ki syakri ki jonga ki jongpi ban ya kren ya ka ne ka khia ka chon ban kren ya ka jinge jongka ri bat ka jat ri ka jongi te hagini ki por ki bamata ka long kompong ha ka bangi ki patba ngila don kata ka jingdo jigermen habangi phai sha ka ne ka jinglong jiman ka bangi kum ka ri bat ka jat ri ngima nanta poi sa ka banta ka baar ha ka jinge dei bat ka ne ka khendau ka siap habangi kren ya ka khendau ka siap ngikwa ban don kataka hok ban penskan ya kataka jinglong try ke jongi ya kani kari ke bai ke jongi tam hani phi hapo jong kani kasnong bang isai ongol lemo mo kham mo tercia mo kayau lemo phi tip kham ba ma phi ya ka jing chai jong kari ha ka jing dei ba ka kendeu ka siap nama ha ka po jong kani ka transversi sibon kisnong ki be don ma sunda ba kani ka jela asam ha ka ba ka don ka jing bom shong sok ka ba jing bom shong chai ngalale sekanduni ngalale sela pangap chine chap siar chakat kasla ki jaka border kaba ki briu ki jongi ki badon hamto ki sneu thu ha ya kata ka jingkor dor jong ka jinglong try lene ga ban yo ya kata ka hot bangin kam try baro si jingem ya kane ka kendeu ka siap ka jongi hendrai kumbalong menta pio I bangi don hapre ka jingsir kala ban poi hadu hamne snong kayau sisin ka ski ladang ngim perkat ladang ngim don kata ka mensim ya kabat jet ya kita ekonomi kemat kibala panyada ya kane kari ka bai ke jongi menta hapo khanduli ki pet jawdut ya ki pet thor keli bale Trailekta Kim Yosho Okat I Samsat Iki Patba Kibadon Nakato Kajaka Namar Ba Kila Do Yaka Kendeu Kasyap Hantai Hapo Narpo Ngape Bakan Yaka Kendeu Kasyap Kilon Kispa Kimar Po Kendeu Kibadon Hapo Katega Ka distrik Kajongi Olawan Klong Rut Dagini Kibar Jela Ban Rong Yaka Neka Spa Kapeo Men Hadin habut kai kabangin yo satang kini kising kiba kila ya kado kila bamlut maki ya kani ka jingdon jingem baro kila shimlut ha kaban bandto yaki henre kani kabalong kabadon kamha namar ba ngikwa ya kejela kejongi dalor bangi don ya kani ka district council kaba pet ya kendeu ka siap kaba pet ya riti ka dustur kaba pet ya kiba bon ki benta ya ka jinglong try kejongi kum kiriulung henry ni kum ka Voice of the People Party ni da ni shaupat ba ni da wan raro ya kani ka wei kamat jingdawa kejongi ha ka bangi dawa ya kata ka artikel Ninawa yang katakan artikel live pa nyabui. Oh kibabon ki parti kila keren persya. Ya ka Voice of the People Party dah kabaya lam bakla. Ki om baka jingkwa. John kade ka Voice of the People Party. Ya kade ka artikel ka live pa nyabui. Kade ka jingkwa ban pendona ya ka district council. Henry M. Patba. Kamlong kuta
kumbala yang makla ida kuat susu ya kawan miskin ya kita hok fry itu ni aku pilih dari mereka kita macam nama ladang itu ya kan kita ai dan kita ka kita malai sebab nyau kowe kumbayo kimizo kumbayo kinaga bakane ka ai jong ka sarkar India kan ong yo ban wan lemon lene ban chuan ban pendengkam lene ban pendrekam hapo kane kari ka bai ka jongi balai ngi haban ma ya kata ka ai MMDR la khan ye ka jing tri ti do yo la pendengkam dan kita ki ai jong kari India jendela don kane ka artikel lais pa jo kowe kane ka ai jong ka sarkar India kanong yo bandrung lane ban trekam hapo kane kari ka bai ka jongi kini ki he cement plant o kita ngau muja bakam don kane ka artikel lais pa nya kowe hapo kane ka bikhalaya ki yo ban le lailan ka bakimon da ka baki kwa ban pentroin ya ka por jong ka district council ka por jong ki Deloy ka por jong ki Rambashnong ha ka baki le mon ban jikat mon ya kane ka spa mariang ka bau blai ula ka khu yingi te kung ta ni de ban siotho ya ka jingkor dor jong ka khandau ka siap namar ka khandau ka siap kalong ka jingim namar hangi u khasipnar ka ne ka khandau ka siap kala long ka mei ka bapsa ka bapja ya ngi u khon reu hanne hasla barthai te kini ki artli ki nongrim ki baskem ki bangi mi banterwa shok paiba balada phi ki paiba phi aila yani ka voice of the people party kini ki artli ki nongrim ngin pendon kam bat ngin pendon bat ngin pendon phot ya ka e ka bangi la kular shapiu paiba om tang kata kini ki artli kini ki nongrim ni donro kumbal likely kini ki jingyo i jngai ki jongi na ban panulong ye kini ke nongrim ke jongi ni don ya ka jingyo i jngai kata kalong ban panim ban panba ban pan keladur video i go ki paiba ya ka jingyap jong kani kamariang Saudong saukun ke jongi ni kwa ban penim ya ka damar ni kum ki briu lane kum ki riulum la hikai ni nado ki meye ki pai ki jongi ban ye imrengkat bat kamariang te kum ta ni dei ban burong ni dei ban boro ye kamariang akmat ban penim ya ka kenang bakalawe ke partai ke jongi kanong ka ba dak ka ba biang bat ka ba imsok imsain leba ki saudong saukun ki jongi o ni pe ye kani ka jingken roy jong kini ki comes new ki bamenta ha po kani ka dong ka thang ka jongi ba ka jala ka jongi niyo i ba ka yo ya ka ta ka nam ha ka jing ya ha ka ni ka jing jaburon ka jing kiu kita ki khna ki ba ngop ha ka ni ki jing di drops ki ba ngop ha ka ni ka jing snew nanta ki don kini ki babun ki nong chong snong ki ba la yo ya ka ni ka jing pang ka ba snew nanta ka mi ka report ka ba ka Meghalaya ka de ka way na ka state ka ba ki long ying long sem ki pat ki pra ha ka ba ki long kmi ki ha ban ki khle ya ka long ying long sem khle mupa klem de ya kren ni to ki bala khla kine ki dei ki nam jaburom ka ba ka jela ka jongi ka yo de mar ka ta ka da ya ka ne ka dur ka ba sniu jong ka jela ngi kwa pat ban wan ra da ka ta ka dur ka ba itna da ka ta ka dur ka ba bha nanta shushu ngi kwa ya ka ban pen kala dur ya ka ne ka ri ka ba i ka jongi da ka ba ngi hikai ya ka lenti ka hop bat ka jing shisha ya phiu pai ba nuksa ka ba ritam haba hangi ka voice of the people party ka kiat kam don jaka lane ka ta ka jingele tamasa kam don jaka lane ka ta ka jingele siobha kam don jaka namangi shim ya ka ne ka jinge no mikmat ka dei ka kam ka ba khol ka ba ka tam ngin yai shakmat da ka jintim priuti blai ha ka ban yeshi bata ha ka jinge ya kini ki no mikmat ki jongi te kum ta kum ki pai ba halor kini ki likely ki jiyo ijgai jong ka voice of the people party ka ba phi baro kum ki pai ba phila tip ba phile yo i kane ka long tang kum ka jingpan ka bao nama phile don kini ki social media phila don kini ki smartphone na ki ti ya ki jing sam ki joki baro phila siao tholo ya ka nongrim ya ka jiyo ijgai jong ka party dei pai ba balai phikroi ya ka ban on bangi
ngi ai ya ka jingkershan ya ka voice of the people party habang pet ya kane ka jingwan ka jompi om dei show ka jingwan ya ka ba pindang ong bangin yo ya kata ka jingkren no madame tengila ban bishar ban ai ya ka vote haura dei syukumta tang ban chuan hande ban pelong ye gani ke jingelang ban wadra ye ke jing aku play na doktor iki na iba dan chapiu ba na kaliang jong voice of the people party hande ki ban pun hapden jong ne jong piang ne namar nga haba wan adu nante nga ye kendo chibun ki perlok sene ki ong ngi hangne hapo lemo te ki babon ki bala de pra pa ne ne ba kan mo ki bala de pra pa nga ko ka ni to ska ba ti to ki bala de pra ni bila dia pandang apa kalau setang bangin long kibayanya tak hadu kakat kendai tarik nama ki umsau nama kan eryong kan wan ban lengshop yo paiba hashwa ar ni laiski bathet ya kabul kata kadai ke bajujia ndai nga ong epi lada wan ke eryong lada wan ke umsau yane bat long ke baskem ka jimut cipakat na ka banta ban ai ya gane ka jing shakri ka ba kalendang show kata ka jing ardatin ka bang don show kata ka jing ting ka bang don show kata ka jing konyo in ai ben ka men sim ko bakut da long ka balong ja ka baja ha ka ne ka kenti in ya ai ka jing kershan ya ka voice of the people party in ai jing kershan ya i doktor iki AJ sekon ibalong ikartong ibaga party galasay ban long itai simpa isimsong iban long itai rangkan irang power nagamanta kari bakajak riu hangtei hapo parliament tegano ka pendap yang ada ka mensim jog jis government nama rio I menta bagi paipa hagane ka thain lemo pilas dang ban pai sha kata ka kapor ka balale no shadin nama hagane ka constituency na do ki por ki ban shwa la do ye thu khana yangi bakalong ka constituency ka basta hagaba kini ki paipa na kani ka dong ka thain ki je ye ki nong mikmat da ka ba ki pension no rim ne ka ba sngau si kalong ha kini ki shipau arpo tli snap kala mi kani ka por bisa kala pencot ye kata ka jing start ka jing shapang ka jong ngi upat ba kala pen pipe pen pra ye ki snong ki thau kala don kani ka jile ba ka ti hapden iwe ya iwe tang na ka banta jong kani ka sagima sima hende ki por men chwa kini ki riurang ba pilai juyo minister teng nang ne pilio kini ki MLA ki ba don murong na kani ka dong ka thang ka jopi ha ka to ka por pi pen job don murong ong dei ne ka spa ka peu hende mata habang ila pen job da ka spa ka peu kam don show kata ka murong kam don show kata ka jiyo dong kala don kani ka jing here na ka wei ka snem sha ka wei ka snem de na mar ba ngiyo I ba kani ka don kani ka jing bong khol ha kani ka jing shimta ha ka jing dei ba kani ka imlang kasalang te kini kidei ki nongrim ki jiyo ijngai jong ka voice of the people party ya ka ba ni wan bantarwa shapiu pat ba but ha ka jiya lenti ka jong I kong ka voice of the people party ka voice of the people party ni ong ba ka jingmi jong ka voice of the people party ong dei tan ban ye kun election hendai ka jingmi lane ka jing seng lane ka jing thau ka jongi ya ka voice of the people party ka long ban hikai ban pensta ban pensyapang upai ba and now upai ba last time ka ne ka jing ye chit ka jongi la one ka MP election la one ka MDC election la one ka no election ro ngila long kita ki basta budget hendai ka I know you play kap syabang alai bani simenta ha ki jingalang ngalai syabaram ngalai syabhoy ngalai syawar ngalai sene sekandriam ngawan sene sepoprar ngayo I kata ka jingranti bagi paiba ki I ya ka voice of the people party kam tu jakoi kum kene ka election ka balong mata sem ngangis kan kat kini kiri urang ba kimi don pe sekila o kila ye thu khana ba kane ka election MP kane ka ba pher ba na pleng ki we pat ki election MP namar ba haki por ki ben chwa la yalam bakla yangi ki ong o ka election MP te thep tang ki no elam sno thep tang tu urang ba ka to kane la biang henry ka jingpan staff ka jong ka voice of the people party yau pat ba menta ka don kane ka jingting ka jing sir jong kini ki political party ki ba yalam bakla yau pat ba banong ba ka dei ka bajak lia te kum ki pat ba
lemba kini kijing tunsyai kijing kai kebangi terwa capi kadonro kani ka election kebawan cisin sangsnem ya kebangi hapan ishimenta ya kebangi hapan election pi upai ba ban pan kijing tersyan nabi tidak kemen sim ke pas ngaurit dak kemen sim ke ba khut ngakar pa ya pi pai ba ba pinnom ya aratin pilayo I pilatip Siapaan kani ka Voice of the People Party bahaga kat tendai terik kan mau ban yami on day show ban casting pin yami dalam ke jong kakti ban ai ya ka vote ha ka sempol ka jong pra namar tenta ka ka jimbut ka basriu jong kiwei pat kini ki political party ban penjot yang kani gari ke jongi ki let show pai ba menta kita yara kita ai ke jing ai skill ba nanta kita let ro syakini ki dor bar snong ban ai ya ka donation chua ka election kenapa ya ka to ka vote ka bagi pai ba kim syam lawan thep ban ya ba no syak itu ki political party ki ba ai ya ka donation syak ka no ka do ka snong ka ba ki iman banjit andai ka Voice of the People Party habaka I baka don kane ka jingbom ya be ka jingbom ya reti ngiyo I baka don ka jingbom shang jong kinong thabur ka don ka jingbam ka don kane ka jingbam andai ngi tho syak kane ka syak office jong ka election commission menta kala tha ban pengor kham tam ya kane ka rilom je tia bai ke jongi baka nom don show ka jingle bo baka nom don show ka ta ka proxy baka nom don show ka ta ka jing to ladau pai ba hane hasnong piadon line sa wajar bur lada piwan tebur ka sang spa kapto kala bia ka spa kito ki bangwan mat kan yap kabur namar ka ka bang yo I ka dor ka jibom kol ha kane ka election pi nga komunoi ka nga saile kini ki duty election kipai ba ki wan tebur ar live 0% namar kimpat siotho ya ka jing koridor jong kata ka jing genomic vat stage for parliament ndai bon sin ngi kom kini ki polling officer habang inlet ban perlong ye kini ki jibut habang duna kinong thabur yo ting syakli balai ba duna ka jing wan jong kini kinong thabur ngi pen sluri kira ba sno to se mau he sno penyerap thep se ban poi 100% kenang bang inong syak jingli andai menta ka Voice of the People Party ka mi syakmat ban tho check election commission banang ne syakmat baro kini ki nong ye simenta hagaman panya ya kane election ki de banyak bin babin kat kum ka ai namar mentani kum ka Voice of the People Party ngila pen kre ya ki volunteer haman lagi polling station rengkat ka ai rengkat kane ka jingedon kane ka election commission ha ka bangin panya ya kane ka election ka ba shong suk shong sai ka ba jat be jarati claim kano ka jingting claim kano kata ka jing sngau konyo bangin yami ba hagaman jit ya kita ekonomi kmat ki jongi mende ka bangaran tren hang te apo mulong ngapai ya ka dur kmat jong pai ba bagi dang don te ka sim ka ba shifting oh let me think sopra da de me te biang yo yin nadin ki breu yo le yo se yo I unong o lidar jong amele yo I uta unidar jong MNC yo ngi do ye ki jimentoy hendai hakum kata ka jing yo I ke jong nga on hang ne ro komjo kinang don sibur kibadang don kata ka mensim joga jing shifting lenga khot ngawer ya phigi pai ba banang ne syakmat phimdei show bante nama phila siu tho phila tip ba omdei kita ginom ikmat kide ki kendra mangi ki de kendra te kumdong inteng mangi ki kendra yo syatri ton mudo phigi pai ba lada ni ki kendra ni teng ya ki syatri shano kata kalawai kan poi den mar kata kadao ni kentu ya phigi pai ba banang ne syakmat omdei show badong ngate na haban asapi ngahaban ngate ke tercap hayo pra ngal siop tenap ngasio yo pra tababan mi syakmat temlong hendai nang de syakmat on de show bandon kum kata kamensim jong gajing syapting le syaki polling station da gajing slur kadai ka hok ke jongpi ya ka bapin ya ai ya ka muhor ke jongpi ha ka no ka sembol ka bapin mon kum ki pai ba klem da don kata
jing shifting kawai sound the people party kami ban wen ya kani ka jingte ka jingsme ka ba wan hangi upai ba kani kadai ka badon kam banam de shakmat ni kum kinong kershan jo kawai sound the people party ngin jai ban nginong ngin kershan hawa shit hawa chai kenapa ka partai ka yoi ba ngi kum kini ki lebo hangi ni kwa ya ka jingla de kum ki pai ba kani kadai ka jikai ka ba shom hok shom rim ka ba ngi kentung ngi kentham ya phi ba pin snow tho ya ka bor ka jong phi namta ka ba bor kai ka ba don kam ka jat bin riu ka jongi kai ka ba don kam ha kisno ki thaw ka jongi kai ka ba don kam ha ka long ying long sem ka jongi namta ka dei ka jiyat li Hawani pai na do ki rem pai ki jongi ni pai ya kisno ki thaw ni pai ha ka imlang ka salang ka jongi ni yo I satang ka jing ya pai ka jing ya pra ka jing ni bang ya sio tho jingor namar ka don ka ta ka jing pharia o khandiam ya la ka jong o maram ya la ka jong o bhoy ya la ka jong ka don ka ni ka jing pas sio tho bakra bangin bakin pharia yi bakanom don ka ta ka jing ya tli namar anda don ka jing ya tli kanam don so ka ta ka bor ka bala ban joro jangi endang ia pai ia pra ka bor ka ban ban pensiu ngi ka yola ban rung lane ban pensiu ya ka ribat ka jat riu ka jongi te kum ki pat ba ngi kwa ba ka ne ka sur hangne hapo ni mo khin ya mun jor ban ngi kum ka voice of the people party ngi ni ong ya ngi ye ngi ye te ya ka ne ka kendro jong ka ne ka sai hima sima ka bala jot ka bala pra ngi ye te ya ka da ka jing ye tli namar menta ukhandriam upnar ubhoy war umaram ulangam ngira sngau tho bangi dai ka wai ka jat penriu ni dai ka chok ka thame ha ka bangin sngau tho bangin jat rengkat knam bangila banjo ya ka jing thmu bat ka ni ka jing kwa ka jongi balenga kom ki pai ba ki don ki kwa ya bangan kren ka ni ka tin kena ka tin ka jonga ndenga oi ki ko ki pai ba to tip ba ka jing kren ka jonga ka tin pren lani da ka ta tin sora kapni ka tin sora kam ne jong khandriam kam ne jong boy kam ne jong war kam ne jong pnar hende ka tin jong ka jat bin riu namar ngi kom ka wai sound the people party ngi kwa ba ka ne ka tin ka jongi kan rum hapo ka khani ka pra jong ka ken constitution jong ka India khnang ba ki khon samla ki bakwa ya ka ban yele ya kini ki exam ki ba pher kum ki IAS ki IPS ki IFS kum ta ter kila ban ya khun ka tin le jong kila ban ya khun ka tin ka bani sngau tho ni pe ka jala manipur balai ka pati shibun ki IAS ki IPS ki IFS namar ki yo ban pandon kam da ka tin le jong ha ka tho ka tar ka pule ka dangle kum ta ni hapo hamnero ni don kam kerke ban yo ya ka ni ka tin le jong khan ba ka jala ka jongi ban panmi shibun ki officer IAS IPS pe ka jala ka jongi mata pe ka jala ka jongi mata ka ek batia POE kini ki IAS ki IPS ki bawan nabar ki bom ya ka jinglong ka jiman ka jongi hapo ni kaya ki senchar mangi dena ka takadaw ka don ka jing bom jai bet ka jing bom jai ti ha ka ne ka senchar ka khadar ti kum ta kum ki pai ba wat siao ya ka ta ka ne ka jingdawa ka jongi ba ki wake party ro ki dawa om day bangi dawa na ka benta jong ka voice of the people party om day ka jingdawa na ka benta ka jing to jong no hende ka ne ka jingdawa ka ba shom hok shom no rip ka ba men toy ya kinong song snong jong kane kari ka ba I ka jongi de ha ni ka por ngayo I ba pile don kat ne ha ka ban ai ya ka ta ka jing penshai ya ka ne ka jing lang nga kwa ban ong ye phi ki pat ba namar ka don kane ka jing wat gadi ka jing wat daw ka jing wat dong ban penja buron ya ka voice of the people party POE uknam nakadiang kasum nakamon ki bor ki bakwa ban penja burong ya ka voice of the people party ki mi chai pagi jai ban pen thok ria ya ka party henre nga kwa ban tentu ye phi ko ki nok ter chan ki ba I je jo ka voice of the people party namar ni hikai ya ka akor ka burong ni hikai ya ka tipreu ka tiplay den mar ka ta ni kwa ba hiu pai ba ba ai ji kershan ya ka voice of the people party ro phinlong kita ki ba don akor don burong ki ba tipreu tiplay om dei ban shuyawan shomshit kumbala ya ka no kini ki political party parsha ya ka VP henre ngi nge bagani ka jiwan ka jopi ka dai ka jiwan daga ni ka jing ki ka ban
na siapo kadon kata ka jing rehemen sim ya kaman kuah ban yoi ya kata ka jingladur hapo kane gari ka bai ka jongi menta ki kawan te ya ka voice of the people party ngim ngap ban ya chakmat menta kai ka ba yoi kat haman ki jingelang satang yau ba satang yau pra satang ya ke VPP nga hagi jing klem pai ki jonga nga ong kublai shibon ko sarkar MDA kabalaya rak shisha ya the voice of the people party ya kaban penpriang ya kene ka kubor bantik upat ba sapang upra kren mado presto do haupra kren mawai la do haupra kren mano lagi baik political party dan kibaong kai kata kapra kai kata ka VPP nama dan sekendong cerot kipat kimpatip ya kene ke party ke jongi hendai kini ki opponent kini ki bayele persya bangi kila yarap shikade ha gaban yarap ban kanbas election ya pra tengah ngam dan ban keto iki ngadon tamban ong kublai shibun ko sarkar MDA ubala kentiu kenrong ya ke voice of the people party hadu menta mene kala don kajing ong jongi deputy minister iong nado bami kane ka voice of the people party kane ka election MP ka bongju ya khamye songshi ki pai ba menta kila songshi kila kubur bakat don kata ka jimpen khi hapo kane ka briu hen yotre leba kane ka voice of the people party kane ka jimpen khi kane ka jingla jono ku ba ong ba syam hende kane ka bor kane ka mayam le ka ba yer hado ki temen ki kro kine ki khon ki ba ki jongi menta kalau yorung haki long kemi kilong pa kalau yorung haki kon samla kalau yorung sendon hangi kilong kemi long pa kam don ke jinga tatin ya ka voice of the people party ban yo khet yo tau so uba mapi pi ba pi sbo ba pi kita ki jingdon kam ki jong tau so ban sei yo slaw ba jangam ban sei kita ki so ki babang ki batia tengin na ya kita ki jing ya ki sbo ki ba pen he pen sang ngin da ka ke bakhoi dei ban ai da ka bi dei ban ai da ka sbo ke balong bi yo kani ka voice of the people party kancha henry ni de karpari bi to nang kershan yani da kani ka jing kershan ke bakhoi da kani ka jing kershan ke don ya kata kani ka jing kle de kom kilok mi kilok pa ngakwa ban bu ye pi satang kani ka we hashwa ban chong hai anda bila le pai na ni shaying kibadang khur kibadang rit kibadang ki henmen ki para persang ban pek e kadur kmat ki jong ki khur ki jong pi ha ka por ka ba ikia namar baro menta na do ubarit hado ubakra ula tip shapang jong nupra kabani nang rung nang te ngim ju te lama ki kari ngi wan da ki kari lokal mar sin ing kena kila orang pra kila tip ya gani ka sur kaba ka long ka ka bajia lada ka dei hakano ka shnamro thengiu ba ka ka don kata ka jingkren kaba blay ukren ha kini ki khonrit ki jongi yo le se la da ukren hanga pi yo ngilale bon ka palat ngim yo sngeu show ya kata ka sur ka kren hangi le kata ka da blay ula kren ha kini ki khon ki badang hok kini ki khon ki badang long sati ba kala don ro kata ka we ka jingjia ha kani ka jingia thepot kaba ki le hamal ki thlewik kaban pentep ye kini ki pravo san snem udah nu tau we temen wala pravo riu snem kata ha kani ka kikmat udang yo I hende ka skor te ula kelur te kilawan kini ki priu jong kani ka election commission ban pentepot iki jaran kata ka khun ka kwa ban kersan chakati te kala ong ali sepa I ya kaban thep ka ong tik se haune usaboti utaw pararo ngapwa ya bati gune menta ka ganti dengan ai be hopra baro kita ki polling officer kilayar ki namar wa ubaklu bomyo skio ya ka ke ji kren ya ka ke ji pensha ki jongi kala don kemayan play ke bakta hapo ka donor ka mensip hagawala pelong ya uban rai budget ya upra te hangne hapo jongni ke snong ka jopi hagani ka dong ka thanro kumba ka don ka ne ka jing sngau thu hagi khlung khna hagi temen ki kro tongi ki bang don ka ta ka bor par khat ka ba shai ka ba sngau thu ngin ya phai ki jumut par khat ki jongi ngin ya tai ya ka ta ka jinglong jiman ka ba jot ka ba pe ha ka ne ka ri ka ba e ki jongi oi hagi jing persang ka ne ka sia leti jong ka ne ka voice of the people party na shukwa ban han sa tam khin dia
kan pia kan mau ngatrai babon hamni pi la ya long Kristan pi kan mau ya kajinya nanti jong ki kon Israel kijing ki babon pia kan do haswa kin boy sha kanan kadeng kan chu kajinya nanti jong the voice of the people party bangin yo khen yo so ki deng ban kiang ki mau jen thut ki jing kan no ba lai ho chai ngin ma ya ka henre ngin pha chu bleng yo lada kalong kat balong lada ka wan kata ka jingno ka to kenoro ai ngi kata ka skor ka ba nginom tiang ya kum kine ki jingno ngin yai be hala ka jong kalenti knan ba ngin yo ya kata ka jingmu bat kane ka jing anglo ka jongi te ha ka ni ka por namar ka por kala mit ha ka jing kriat ha ka jingmon kam ka jopi kat ni phile ya pan pila ya pala ka ni ka por ka ba ko do ha ka ba ka dol ba shnong kala ai la ngi ban polong ni ka ni ka jingla orang ada siu shai ha ba nga boy ha ba yo i ya ka dot mat ka ba ki pen sha skor ya ka ni ka ji kai ka jungi ai ba ka ni ka ji kai ka jungi kan nom sat ai la ni ka nom ja ma sin mi na ki ni ki ji ya henre dan le ching chasem da pen shong nom rim ya ka na ba pin la ya ka ta ka nom rim ka ba shisha ka ba phi kwa phi trang ban yo ya ka ta ka jigla ban wanda ya ka ta ka jingla onum la ban wanda e ka tang da voice of the people party henre ni don't come ye phiu pai ba bana ye ni ke jingrshan but ha ka bakot ngade ye khat ngade ye wer ye ki wei pat ki political party lade de ki no gershan jong ka congress jong ka UDP jong ka NPP jong ka ne ki wei ki political party ni mon babaro ki de ki basdiu ki don ki briu ki basisor ki don ki briu ki babet ki don ki briu ki bayat ha kan hok bat ka nongrin henre kim pat yo jaka kim pat yo rensan ban mi henre ka jingmi jong ka voice of the people party oh kala long ka jing amen sin ya ki briu ki ban yashimta ha ka rensan ka ban yekren ya ka hok bat ya ka jing sha teki kumbangi jule nga khot nga wer ye pia ka ni ka por ya ka ban ya kam ya tur knyet chinis kmat ya ka ban ya pertalang ya ka ne ka sambol ya ka sharp ka jong pra knang ba ka long ka jing edao ka jing er niu ya ka ban in partai jam nam ni national motor cha ba kan sawa hakini ki lemo ba kan sawa hapo jong ka ni ka so mo ka ya ba so ai wa ya tu ini sadari ko maka wei so the people party kami on bakan ya kun persya ya ka UDP ya ka NPP ya no niom ya kun dan yang niom ya le persya hendai ka ma ka ba hak made ka ni don ban ya kun ba ka ma persya ya ka bangsa ka ma persya ya ka John Kawai so the people party nin ye trailan nang ni shekmat ha gaban chop ye ni di non show giban hakmat John Kawai so the people party ye paro ban ye parta ego ya kene ka symbol ka jongba ni parta la se laiwa wa ni parta ka jindon akor ka jindon puro ni parta ka mesin jong ka jingsio kia ha ka dia dei ba kene ka dia ni ton ni parta Kuibi, iway, iway, iway,